step kaba suk kaba kemen ya phi iwei pi wei baro ban nga ai khu blei ya phi ha ka kyrteng ka jong trai bo nong pen im jongi U Jisu Khrist ngi ai ngu e yo blei u phala don ringkat lembat ngi lemba ki sngi ki por baro ha ka bangilong kumni ka bangilong hadu ka ni ka khlemat ni ai ngu ru yo blei u phala don ringkat lemba ka miet ka balek nyo bat ngi la ban khie pat ha ka ni ka step ban yo i ya ka ni ka sngi ka ba thamai ya ka ni ka step ka ba thamai ka ba jing ai ka ba koridor ka jong blei ka jing im ka jong i ha shwa bangan ya chaprang ya ka ban pendap iki kam iki jing lek ka jing wan ka jong i baro lemba jong ka ni ka sngi tungin puson khendian naga ni Ka Ktien ka ba khui ka jong blei ka benta naga Ktien ka jong blei ka long naga kitab ka jong Nahum ka lenong ka balingkong ka dekhot ka ba nyo Ka Ktien ka jong blei ka ong yi ni ki kentien utrai ulong ubabha ka kut baskem ha ka sngi ka jing jinjar bat u itu ya kita ki basyanya hau ki para banget ki ba iet Ka Ktien ka jong blei ka don ban penken mau yangi lemba jong kan ni ka step ba pedeng jong kan ni ka jing im ka ba mangi ngi im hasla jong kan ni ka perthai ha ka bangi yan kum kita ki pilgrim ha ka ni ka perthai ka balong tang ka yeng shong basa ha bangi pet saudong ya ka jing im ka jong i ngi pet ya kini ki sngi ki por ki ba mangi ngi im ngi la bandong ngi la kurdu shibun ya ki ki baba ki bang yo i ha kini ki sngi ki pen no mynsiem ki pen diau ki pen artatin ha ki babun ki benta andai ki para banget ki ba iet ha kan ka step ngi sngop kemen baka Ktien ka jong blei ka don ban pen kan mau yangi bawat langi im ha pedeng jong kata ka jing im bat ha pedeng jong ka perthei ka ba kum kata blei udan ban pen kan mau yangi ba ulong ubaba ong unahum lengba kani ka lenong bat kani ka dekhot ha kani ka kitab ka jong utrai ulong ubaba ka ba mot ba utrai jong U Jisu Khrist u blei u jong ulong uta ubalong ka tenrai jong ka jingbha baro ulong utenrai jong ka jing kerkhu baro ba ka jingbha baro kawan nau u blei utrai ulong ubaba ulong ka kut ka baskem ha ka sngi ka jing jinjar ulong ka kut baskem ha ka sngi ka jing jinjar om tang bau ni u blei ulong u blei ubaba ni kan mau ki para banget ki ba iet ya ka to ka jingrai ka ba sautanat ba ka bangi ju sautanat ban rai ka ba ya thu shapang ka jing ba ka jong blei ka ba ong I will sing for the goodness of God handai ulong ru u blei u balong ka kut ka baskem ha ka sngi ka jing jinjar u blei jongi u tip ya kita ki bawat ya u pada pedeng jong ka jing jinjar pedeng jong ka jing jinjar jong ka jing im ka bangi wat le se shanu ngin pet bat ngin ri ngi wat ya ka jakari ka baskem hanangi aingu ngi don yo ni u blei jongi u balong ka kut ka baskem ha ka sngi ka jing jinjar ka kut ka baskem ka jong u blei ka dei ka ta ka jing yada ka baskem tam ka dei ka ta ka jing yari ka jakari ka baskem tam ha ka jing im ka jongi ya ka bangi la ban ri ilati la ka long na ki jing sniu jong ka ni ka perthai la ka long na ki sum ki ba me ding ki jong baman ngi don yo blei balong ka jakari ha ka sngi jong ka jing jinjar ba chu Ka Ktien ka jong blei ka yathu ka ong bat u i thu ya kita ki ba shanya ha u blei u pen u khmi na la ka jong ka khet ka jong u i thu ya kita ki ba shanya ha kita ki ba shanya ha ki ba wat ya ka khmat ka jong ki ba wat ya ka jing isnei ka jong ki ba wat ya ka jing iarap ka jong ni u blei ru u i thu ya kita ki ba shanya ha bat kum ta ulong u blei uban ri uban sumar uban yada ya kita baro ki ba phai sha
bat ki bawat ru ya ka khmat ka jong utrai ulong ubabha ka kut ka bas khem ha ka sngi ka jingjar bat u ithu ya kita ki basanya hau ki prabanget ki be le se donna pring jongpi pilamat ya ka bakum kata ka jing shem ha ka jing em ka jongpi pilamat i ka jing jinjar ne pilamat ru haba pilap hai shau play ula long ka jakari bar ka kot ka bas khem na ka banta jongpi lamar u ithu ha ka ba pilabu ya ka jing ngai bar ka jing shanya ka jongpi hau uni u blei u ithu ya kita baro u blei uni snei ban kurkhu ya ka ni ka jingpuson ka ba khandiat na ka ktien ka ba khoi ka jong tongina pha shau blei ha ka jing dwai tongina dwai kokpa ujongi uba beneng ni wan ban aingu e yame ko konran na ka banta ka diga jing em ka mala ai hangi ni aingu kan ko tran ka jing alam ka jing don ringkat ka jome ni aingu kan ko tran ka miet ka ba lekno ka bangla yo ban penjat hat ye ka dike met ka jongi ya ka bangla yo pat ya ka dika step ka ba thamai madau blei hashwa ya ka bangin selek shaki kam ke jing trai ke jing kta ka jongi ba bangin saya ya ka dika jiat lenti lemba jo ka dika sngi niwan ban wat ya ka ktien ka jome niwan ban wat dika khmat ka jome kan ablei ban ngi ai ngu kan ko kan ran ba ka dika step pen kan mau na ka dika ktien ka ba im ka jome ba mami u blei malong utrai u balong u blei u babha ba hoi kan ko kan ran ngi lamat kan ko trai ka jing bha ka jome hoi kan ablei habangi phanch la ka jong ka jing im ngi long kumne ko mangi long ko kan ran ka dei namar ka jing bha ka jome kan ko kan ran ya ka ba me ai ha ka jing im ka jongi ba jisu ba ka dongi ai ngu kan ablei na ka ktien ka jome me pen kan mau ko tra ba malong ka ta ka kut ka bas khem ha ka sngi jong ka jing jinjar ba hoi kan ko trai be e jonga ngem shisha ga pring ki sngi ke ba e hadu kata kata kisngi jong ke jingale kisngi jong ke jing jinjar ko konran ande me khot yangi kan ablei ya ka mangin phai shami ngin wan ban phet shami ken ko trai ba ban ri ru hami ko konran namar mami ko trai malong ka jakari bar ka kot ka bas khem kan ablei bar hoi ken ko trai medon ban ke dup yangi medon ban da ban ker yangi ko konran naga bas niu pharo kan ko trai haga ni ka jingat lenti haga ni ka jing em ban ngi ai ngu ro ablei malong ublei uba ithu ye kita baro ki basanya hami ko kanran par hoi ken ko trai manum ino kan ablei ke bakum kita ki bawat yami bar ki basanya ru hami tu isnei ken ko trai be it ye ka ban long ringkat lembar kan kasngi ni it hakik sangti ke jome tu yalam ken ko trai tu ri tu saman ka basni baro batu kur khuru kan ablei kan kasngi lemaki kam baro ke bangidan ban pendam ni aingu kan ko trai mo yo sngo ni ka jing tuai ka jing khot karpat ka jongi namangi pan ngingu ngidam ngi khot karpat bat ngi pediang ru aga kyrteng jong trai bo nong pen em jong U Jisu Khrist menta ba shaduh ki bom juk ru amen U Blei unis nei ban kur khu yangi U Blei nam ta ka buram ka jong amen